Ka jing samur po khandeu ha maulang ria kadang ye piteng wala ki pajba jong ka shnong mamulu tu bal urkli kilali ban ai da ka jing tho how deputy commissioner jong ka West Khasi Hills bon pen sange namar kala kata jure ka umbam umdi na jan ka te ka jaka namar ka jing bom shimkhia jong deputy commissioner ha kala asngi ublei ka hanyo trek jamang ki sordar jong ki henru teli ki shnong jong ka te ka thain kila panlong ka jing kan du ulang ha yin dorbar ha shnong mau thau ha ka bala sanran lang ye ki dagir khot jong ka senglong kemi banyatai halor ka te ka phang ha kajialang bala penyait uba es marthong ubare usordar kasno mothau da kawe kajimut kilekut bakin persya bitriang bakin omsya bakajing samar po khandeu kanang peteng halor kate kajing persya jungki kilekut ru bakilai ban aibiang da kajing tho how deputy commissioner jungka West Khasi Hills balada umsngap kin panlong da kajing ki paiba ka bajur Daw ka ba ni panlong ya kane ka jalang ha kane ka jata hamne hamothau long na marba ni layo ya ka jingtek na ka report na kalyang artli ki sinong ibade na kam sinong mamulutu bak ka sinong urkli kunta kane ka meeting ka ba kanthok ya kini ki sinong wei kamayonyang ar kamaluko wei kamukli saw kamamulu tan kami otap Andreu kalau diba niau ka thau pra kompet kendai ka nang silang dai dia dam lang mentahakan ke por amar pot ka bani jam batini artli kisnong ya tho kidam ba kane ka umbam undi ka ba ka urkli bat ka mamulu tu ki jam ba ka ta ya kane ka umbam undi da ka jinti ya kane ka jinti ne jintrei hang tai hamalang ria te na ka daw na kalyang jongi kum ki pagba long sang snong jong kin khandai teli ki snong don ka jing snok khia ka jing snok kit khle na ka banta jong ka ne na mar ni don ka jing tim yo le se kan kta ya ka koi ka khia jongi upaiba kham tam ni khumlung khna tiba bang tulot ka bor ke kumta na kalyang jongi ni sim ya ka rai ha kan ka por bangi da persa jur si sasa ya kane kajing pentre hangte ha malang ria de kutang sim ta sisendan ya karai ba ban pensange no mardor ya kane kajing tre namar kan kta ya kane to umbam tumdi bat khamtam le se kan long na ka benta ka koi ka sia kajing Nasngoban ay kublay ya sordar jang kani kasno ya ki baru ki nong yalam ki para member ki bani ya don lang kani kameraman ta ni ay mo ya ublay ya ka ba penlong yang ikum ni kum bangi long ba ni em ni sang kum ni ka jing kedok i jong ka te kan dia ha kani ka por ngamut bani kran lam kum ni kadai ka jing kia ka jongi kadai ka jing snolam ka jongi ya ka bani ya shong lang kum ne ya poi lang kum ne ha kani ka por ka ba mata namar ba ni don ka jing snow kia halor kani ka mat phang bang ya kran shaphang ka jing kta ka umbam undi te ngange ba kan hado ba kini kita nong skor kini ya don hang ne ni snow tho ba kala kta shisha phi ka umbam undi namar ba le ka umbam undi kalong thek ko uklong snam uban penyai ya kamet ka jongi te lada ni mongi lalap kan hado bakan poi haki tendong haki yeng ki jongi haki borti om ki jongi haki jakabu om jongi dong bo om ngi bakala tak sisapi ka ngasno ban rap lem kumne kendiat ka bangi keren meneh ne phalau ya ka bakren ni irang ba wat kasniang ro kasnu tho sisapi dangi tet sitet kamut kapan te ni sutho da ka jungot si jungot leite ni sutho bangin la ba sudi jungot hoi la ka dade tang ka jungot pathar kum to balam ba wan lam slap ha ka por ba slap he kum to tingila ban pediang ya ta andre ka jungot ha ka por ba ngila snutho ba kala don jing kta te ya kan ne ngasngo ban ya ban rap lem kum ne bangi de ban pentik kena bat ka ba kum bayam keren lem kini kirang ba syakmat bapan sange shwa bata pen dikena shwa tu kalong kumno hendrai mudur phi lada kalong kabi ban kta te kumno min shula ban di umbi te hendrai lada ki nong yalam ki bahlor kim sngow lam ni kata te kala khambha ban shu le bo bi be haka tendong top om haka dam om ba ki badi ki yam no namar ba lada ki persya kata kamut hadin bakala
pala dia kumnungin kiki ban penhapat yang ta tika pha ban dawat beni bat le sani pha ban yo e kejing sisa bat om ba hakan ko nung kejing ya kelumar ni kejing ya le klem penyo nri dakabaya sangap lem kenya kejing don kam ki para mensim bangi ya im hi nakabenta kejing pha bat kerpang ru kham tam ling ba jong ka om le klem ka om ngangik nimla bat im kadang jungi barang Lam po yang senam ya tahu jing nyang jing pang ba kelap kiba haka jing im jangan lapan ong ba ngampat julap mo meno ba kun kini ki nyang jing pang ba kulum siat miang ya ni terang dang te kadang long haka jing im jangan kadang long kasin ke banding kong mentah bang ayo iya ke hukum kini jing pang ditang kita